ke kitab Genesis kalau nong besan ke kot barwasa kong kumne dengan puleu Enoch ule yaj baru belai bad don show namar ublei ule shim u Enoch don show ini page menta yegeni kitin don show kemur iyo ke Bible ke jimut jengka kalong kene bu Enoch ule yap kene kitin don show ke keren Jepang ke jingyap don parro baga keren Jepang ba ya ke jimpen kendria naga tu jeka syaga wai part ke jeka kata ada jemut jengka tah rengin pej ngan pen isu api ke thau Jepang ke jingyap ngin puli menta ya ka kitab Genesis hi kalau nong ke belai po ngin puli direct ya ke lenong ke besar po ar people ini duk ke lenong ke belai po nyau pin lap bau Jacob umut bau Joseph ukon jo ulayap umut bau Joseph u lasha patrong homra klau baru umut bau ulayap te namar bau umut bau ulayap sengap kumnu pendon kami ni kitin ha kanong besafu ar ke dekot ke ba lai penreu uang kumnu Jacob ukpa jongki teulo ong haki pila polonga ubriu ubom don kon u Joseph don show u Simeon ro don show u Joseph don show sangap kata kada ge rokom ong jong Jacob daga bo utip tikna bo Joseph ula yap ula sha bam humra klau le se parum don show kata de ge jimut jong Jacob segawai ngapan ipi na kani gejuk kelonong kani kelonong ke keren Jepang kini ki kon jong Jacob ki balik syari Egypt bante jingbam namar ba umdon bam sho hari kanan namar kan nemsniu ke bakrau ke wan sho ke kendo te gumta ki bana badon jingbam ha Egypt ki lek thit jingbam dari Egypt ta ba kani ke de por hadin bakilad de yo Joseph syari Egypt ba kim tip bau dang im ni im tan rei ndah ba kiwan kim tip pleng bau Joseph udemo uta ubala long kum u prime minister uba pej uba penya iga kam gejam ha ri Egypt but kini ki wan chipongot kim itho baudo Joseph u Joseph pat masnyo i ki ba ki de ki men jo u itho iki te wang pi de ki mana ukran khore ki Bible kong te ki ong ngi de ki briu ngi de ki khat arngut chipara sa pot khat lai kong ngi de ki shakri jo me ba ki shakri jo me ki don khat arngut chipara ki khon jong we briu hari kanan pada kami ubakado mentagas ngi udon badu kupa jengi weipat don show kemot kiwan chipongot uwei ubakado do u Benjamin udon baru Jacob hayeng hari kanan ki ong weipat don show kemot u Joseph kimut u Joseph weipat don show ki ong kemot ngimtip che udon tam don show hayeng don show kani khtin don show ji sha kim kemut kumne ba ulayap kim tip shi bo Joseph dang im kim mod bo layap pi poi ha ga dekot ka balai po ar ka ong kumni ngilong ki khat ar ngut shi para ba ki kon jong ukpa jingi wei don show bar wei par ba khado hado kini ki mantau don bar ukpa hari kanan sam ipron kam kiten ki ong wei don show ha ba ki ong wei don show kim mod bo wei layap habaga Bible ga keren Jepang u ina bo ina don show pide man sngoto iga culture jong kibriu ha to por haba ki don show ko mot ka keren Jepang ka jingyap ka ban kong ka ba arpat ka keren Jepang ka jing pen kenria naga duni ka jaka le se shi ka wei par ka jaka kim don show to ka jaka na per is gwe haga ka Gospel jo Matthias ngin pray ka nong ka ba ar ke dekot ke bakat pra kene gede ke jingjia Jepang jongus Herod
hagapor bakha Yesu ke Bible kong kiwan ki rustat nari mengi kiwan ban pej ya kiwan ban mane yo ni usim jong ki jiu ubade Yesu te kiwan napa kiwan haying Herod om don hang ne khele wan yu kachbodon sawan tho ngangar ngan le ban mane yu te ban pelengkot ki khana ki yelek kilap yu holong Yesu ha Bethlehem kumta ki mut ban wan pai pot show Herod Herod bleu umahami ki bakim de show ban le show Herod yo bo Herod penyap yu kumta ki le pai shelagari nagwe pat kalenti Herod habo yo I kini bo usha thok udom par kumta penyap igi holong ha Bethlehem nado arsnem shepo to ke baja kadon ke jiyam breu besyirkai hapo Bethlehem namar bo penyap uni Herod te khot khat prak ong ba kumta on pendep ya ke jing tho ke bo ong harama la yo sngo ya ke jiyam breu la yo sngo ke jiyam ke jilan yar ke besyirkai ka Rakhel ka yam na gi khon jaka namar obat kam tre show igaban yo ke ji pentengen namar bagi khon jaka Kim Don show namar ki khon jaka Kim Don show ki khon jong Rakhel kumut ki khon Israel Kim Don show kane ke khot kade ka ba u Matthews u shim naga kitab Jeremiah no balap we khot khasan ka ba kren shapang kane ke khot galap we jong Jeremiah ka kren shapang ka jingi tulpa jong Jeremiah ba ble un sepen wan pat ya ki khon Israel shelakari bat kin tei pat ya kari kin tei pat ki shnong juki kin thung ya briso kin thung gi so wan kin tei ya briso wan bat kin sa long biang kajat penreu baru blay long blay jongki ba kumta terter baru ong hakata ka jaka jong ke jingyam breu ka basyirkai on one part ka jingkimen sejisen kata de ke kitab Jeremiah lifeway khatsan ong haramar yo sngo ke jingyam ke jilan yar ka basyirkai ka Rakhel ka yam da breu jong ka namar ba Kim Don show kemudian ka kren Jepang ka jinglek long merau jong khon Israel she ka weipat kari she ka weipat ka jat penreu kilong kimrau ha ka weipat ka jat penreu pat Kim Don show don plan juki ki ba sha penyap hap don plan juki ki ba sha rong nagatu ka jaka she ka weipat ka jaka but u Jeremiah ong Kim Don show kemut kumni ka banukong kade ki yap ka ba ar kade ki sha pankenria natu jaka she ka weipat ka jaka haba pilap yagini tin Kim Don show ka Bible ka kren Jepang kajing yap segawe ke bakhat lu in page naga sam gulong lapun yut khot belai pun ri tangan split kendiat namar gulong bedon kam gani haji sha ke Bible haba ke kren Jepang ka haba ko ong Kim Don show kada kentin jeung testament berim ke kren Jepang kajing yap manta nyen page haka right okay saya gitu. Alright. Kada kot balai penrio to. Kekran Jepang ubaman ke ongkum ni. Yet he passed away and lo he was not. Hakmi u late not but Don show. Ya wan ada ngawar yu ngam shem show yu. Kene kekran Jepang ke jingkut jong ki boman. Haba u Norway Sam Ukran Jepang ke jingkut jong ki boman ba kum da terter u ong. La ot no iki boman bat Kim Don show. Ki ajano bat Kim Don show. Kemut ki yap. Teman tangan batai pat ya kene ke Genesis ke kene Genesis people nong besan krat rusan khot ke ba arusan ke ong yo u Enoch u yai baru belai. Ba Don show namaru belai u shim yo. Ngin peji kene nege kitab Hebrew nege stitch nong Hebrew nong bakhat wait khot ke basan ke ba ong kum ni. Da ka jingai la pen kenria no yo Enoch ba unom yo I ke jingyam but shom la shem yo na ba u blai ulala pen kenria no yo na mar man shwa ka jing pen kenria yo la ply yo u ba u la pen snob ha yo blai da ka jingai la pen kenria yo Enoch sa ko Bible ko ong da ka jingai la pen kenria ya u Enoch na ngam tip pen kenria kum no hono gurkom le se kala panlong bo pen kenria yo u she wei pat ke jaka kane ke wei ka dei ka ba ngi dei ban tip tikna ka de khot ke ba khalai ka ong ba u Enoch u yap
haga jingai u Enoch u Yap haga jingai kabumut kene ke jipan kenria ke jimu juga kalong gani bo let's say kalong tik kumba u blei upan kenria yo Philip naga we jaka shagawe par jaka phiken mau ye ka khana chpang u Philip hadin bo pembaptis yo u pembaptis yo ne Eunuch Bible ka ong hadin bela kiu no do mensem jong try ula rakno ya u Philip but utu u Eunuch yo isyo ya u Philip hanrela lapar yo Philip ha ka we par jaka ka begerteng ke Azotos sngap u bleu ula penkenria yo Philip mensem utrai lu penkenria yo Philip na tu jaka shagwe par jaka bat ka ni khot besan kong kum na yo Enoch la penkenria khanang bo un yo I ya ka jingyap na ka Bible klem ong la penkenria yo Enoch khanang bo un yap ka klem ong ta la penkenria yo Enoch khanang bo un yap ka klem ong ta kau shu ong kum ni la penkenria yo Enoch ba un yo I ya ka jingyap ngam tip ka ek ta ka jingyap ka ba un sa yo I la lamda la penkenria yo kala le se balong haga porjong u ka perthai kala jersey haga pop but u yo I ka jingyap ka bashre ka jingjot ka bashre khai haga porjong u kata ka degel nong ban riu jong kitab Genesis ka perthai ka dap daga pop ka jersey daga pop kata ka dega but haga porjong Noah u blei penkut ya kata ka perthai ka banangkong namar ba ka jersey plat daga pop kum ta ga wan ga jinshlei haga porjong Noah na pide ban bo jinkan mau ne we u Noah uwan kumba ne hadin nyau pos nem namaru Enoch u im hado lai spa nrupo sans nem tegamut hashwaba kha yo u Noah u Enoch u Yap kumba nyau pos nem kamut kumne nyau pos nem hadin ka jing bom don sho jong u Enoch lakha yo Noah let's say kala malong kane bau Enoch yo isyo ya ka jinshlei yo isyo ya ka jingkut jong perthai de ka jinshlei yo isyo ida ka jingyap ka pansawan de ka jinshlei let's say kala malong ta naga ta daw no tho ibru u Enoch lapan kriai ba yo I ya ka jingyap tengam ong ba kata kalong ka badai kumta kumba batai namar ngam tikna tenrei ga ba ngati kena ga de ni bau Enoch u Yap namar khot khat like ong u Enoch u Yap ga jingai tegamot ayu ga ne u Enoch don show u bleu shimi don show kamon I kene ga de ga ktin ka ba kran chpang ga jingyap u bleu shimi singten ngod u blei ula penkut ya ga jing em jong Enoch but yo isyo ita ga jingyap ka ban sawan ha pa ka perthai namar u de briu u ba pensung bhai u blei kumta yo isyo ya ga jingyap ka ban sawan gai haga pateng ka ban sawan now ngan ong biang ngam tikna baga ka egene ga jingyap ka ba u mud ban yo I lada lamda lapan kendrai u kene gede ke tangor kom tang ke jing thara jang le si kede ke jing shlai haga perthai lani kala le se bande ke jingyap ke bodon ha saudong jong u ha ka to ga imlang sa lang jong u kadon ke jing panyap kadon ke jing bom kan mau blei haga por jong u te yo I ke jingyap ke ba shirkai le se ke taru la balong ke we re ke bangi ngati kena gede gene bo u Yap u Enoch Barabau Enoch Yap ka Bible ko ong lapan kendria yo bonom yo I ya jingyap kala le se kita jing pen kendria kala le se balong thik kumbo blei open kendria yo Philip kade ga ta garukom bo open kendria yo Elijah kade ga ta garukom kade balong ga ta garukom bo blei open kendria ro yo Enoch sebab unong tho shi Hebrew u batai u ong u blei open kendria yo u klem ong no tho si Brooklyn ong ublei ulara yu Enoch shabaneng no tho si Brooklyn ong ublei ulashim no yu Enoch shalade but uklem Yap unong tho si Brooklyn ong ta nong tho si Bru sapa nong tho si Bru de mo bakam sno tho banengi namaru de nong tho Bible
teu ong kum ne yo inok la pen ken ria ngide ban shungai ngide ban ngai kum ta thick plain and simple ngai ye ke e ke bo nong tho chibru ong la pen ken ria yo inok kade malong kum ta la pen ken ria mde kum bang ngi ju ngai yo inok la rong sho beneng pen em bat yap sho la ka long kum ta la do inok yap sho don kam ye ke jing yap chon trai kemut ke jing yap jong Chris kalong bom men toy yo inok namaru inok te ula yo jing bom jukut te pi inok te ula don ni kata ke jing bom put sho te na do udo por la do inok yo ke jing bom put sho na do udo por don kam ye ke jing em bom jukut jong ke jing mi pat na ke be yap namaru khlem yap sho te inok do menta pi yo I menta ke ne gur kom berkat bo inok yap pi yo in em ke yai la ye ke jing yap ba ke jing mi pat jong trai na kata dah ho bang kren chpang inok bor ilija ka bang mut bon ong gede gene ki briu ki de ban kendit ben riu pi de mas ngotho ia ka jingya ba ka jingmi par Chris hagur ko mo ba kham ha lam kum ta kini ke kinwan khle jo pi tharau inok ya pi tharau ilija ya la long ta lok be ngano pi ka jingya Chris kalong bomon toy ya kini arngot ki briu yo inok baru ilija ke kubur ni por gede Enoch yap don sho kemut ulayap nani don sho kemut bau bleu ula pen kendrai segawai pan kejaka hadin bau bleu pen kendrai hadin kat tu kan ni por se degi snem le se degi benar se degi post nem yap Enoch nak ta ga da khot khalai ko Enoch yap